Kalong ke bum shampoi perkhat ni khmi lenti bahaki ni gisngi kindang don kitemen kentei ki banle sharai masi shalom henry mentaga sngi unong tho okobor ulalap ya kwei kalong keme ka bahakarta ka baimat kala palat ya kenri posnem bakadang sharai masi hapen tha bajerngam harut kawa kenshi habala persyang man yakren bat katei kalong keme ban keli hadukat no teli ki masi ka jusharai kale tho banalor ki masi la jong kala hab man sharai ru ya ki masi jong ki paramarjan kumta baro ki masi ki baga sharai man la kesngi ki long shipotli tugin ye pe ya ki masi ki bamuja ban bamplang ha ki pentha bajerngam harut kawa kenshi